Kumba prangut ki brio kila klat bat nyongut ki weipan kila mensau jor hadian bakawai ka karkhana pinmi tiar siat bat tiar pin bethai balatip kum ka ordnance factory kala bethai kinsan minta ka steps ni thoding Jawahar Nagar district Bhandara jongka jilla Maharashtra nakalyang ki kinhuan pelajim kinthubru ki kali pinlip ding bat ambulance kila poi marmar syakate ka jaka ban yarap ye ki brio ki baminsau bat kate ka jing bethai kala pinlong ya ka tunum jong kate ka karkhana ban pras ndon phum bat ka tu kat ni ngut ki nong tre kidang sa akut chapo kate ka karkhana halor kate ka jingjia nakalyang menteri katnat yadari u Rajnath Singh ula pinpau ka jing sngosi halor kate ka jingjia bat pharu ka jing sngolam mi ki bahayeng jong ki tu ki balaklat no ha kate ka jingjia bat nakalyang ka sarkar kadang yale kat bala ban ai jing yarap ya ki tu ki long yeng basyak kata